KCTV Lawan Rashapi da ka Frank Motors ka jaka dekali ka bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob ying jongpi Blaya pi baro ki nong song sinong jong ka sor Shillong ne ka benta ka jing e ka jing shania bat ka jing kersan barat ba hakikat sam snem balalai no jong ka jing shakri jongi ha ka jing ya lenti ngila sham bon ki jing e bat ki jing tenju ki bat juat kan rai ngim shim la kan randin bat ka jing trai shitom jong ka kinhon jongi ha Frank Yamaha ha rengkat lang bat ka jing shania bat ru ka jing kersan barat ba jong ki customers menta ngila keu kerdan sha ka Blue Square showroom kane ka de ka kat khai ne ka benta ki breu ki ba eat ya ki thok thok arshaka ki ba angnot ban yo nia ru ya ki thok thok haga jing em ka jongki komta wan banya snok ti lang bat ka Blue Brotherhood ka badan han nong thamai nong shiliang Shillong